Kublai pi barok ki parari be jonga. Nga pediang sobhai pi sekaman ki ban. Unai tung udai benai jong keliur. Hakaba uslap uhab baha. Dang haki kendiat sengi, ngiladon ha pedeng ke jing ting jing seir. Namar ki jinglen shop jong ki bor kemariang. Namar ke jing slay haki babon ki wa kentup ye kawa yamuna. Ki breo haki bon ki jaka ki hap banmat ki jing jing jenjar. Kiladon ru ki jing tua kendau haki jaka lum. Haki benai beladap ngilamat ru ya ke eryong bipar joy kabala penjot penjulor ya ki jaka ha Gujarat hakapang sep ngi jongkari. Henry paralok wat hapedeng gini ki jingwan len shop barok nangi ngila penpau ya ke jingi tereilang. Ki breu haki sunong ki sipai NDRF ki breu ki badon ha ke jing penyat ya ke sensar khadar ki terei sengi labat miet ban yakun kini ki bor kamariang. Ki jingla jongi ban le AA bat ke jingdon ki tiar kitar ban pendon kam hukum kini ki por kilong ki bakongsan bha Henry ha ke juk ke por ke jing sengau bat ke mensiem ban ya te songlang ke wei kalong ke badon kam kani ke jing sengau na ke benta ke bha kamiat jong ki breu kadai ke bapetni ya ke dur bat ke jing klan jong ke India paralok hukum kani ke por slap kalong ke badon kam bangin thung dieng bat tingkai bat penlang ya ke palat nripo hajar tli ki jaka penlang ki belasnah po ke senem Amrit Mahotsav ne ke jingdap nyopsan senem ke jingyo lat luj minta ki silei de ke pat minta ke kam kadang ya caprang ban sna susu sah nripo hajar ki jaka penlang ki parari jongi kila persang de kilat bertemai ban penlang ke da ka bas ngothu bat ngokia ya ke jingdon kam jong ke pila ban kinmau Bangladesh Shadul Hamadhya Pradesh hakabang ngalaya kendo ki hinmen berkipara jonga ki badai ki riulum ki benak senong pakarya ngalaya kren ber ki sepang kumno ban yadai kemariang bat ya ki minta ngilayo ya ke jingtip baki breu hakani ke senong kelas dang ya kani kakam hang ni da ke jingerap jong ke bor peniat senong ki breu kila pen kala ya sispa atli ki pung seki telong ki balak ban penmi biang da ke bok sam jeliu sepok kendau ban tan ya ke Kawai na kibakum kita ki kubor, kadai kebawan na Uttar Pradesh, hakabah haki kendiat sengi beladap, latung, laipau klur teli kiten rai dieng, hakasis Ya kanila sedang ban yalap na kesorkar jela, bat ya kakampat la pendap na ki breu jong ke jela. Kum kita ki jing persang kilong kinong muna, jong ke jing isim bentau pajba, bat ke jing sengotu jong ki. Ngakwa babaro nangi, ini isim bentalang hakum kini ki jing persang bantung dieng, bat ban yadaya ke Para ribe jonga mentangi don ha ubnai sawan ubang juken ba ulong ubnai ubakut ubadon ke jing esno bat ke jing jerngam bat ke jing sukde ringkat bat ke jing mane yublei Sadashif Mahadev nakata kada ubnai sawan udai ubadon kambha nak benta ke jinglong ba kenja mensiem bat nak benta ke riti ke dusturru une ubnai uthauhi ya ke jingmen bat jing shidrhem paralok kadon syu saka ere ka hakani ke jingej bat ke dustur jongi kita masa bat ki dustur jongi kilong ki badondor bat songkun bun ki riunget ki julek ya riublei shakanwar ban mane yublei shiva hauni ubnai sawan bat bun ru naki kila pois ki khat artli ki jaka mane yublei shiva ne jyotirlinga ki badon ki benta baper jongkari pin sngotenat ru ban tip ba 4 billion ulapoi habanaras palat si folklor kinong sangkai suari kilalet chakasi manlak senem menta ka jinglet riublei jengkipat riunget Ayodhya Mathura bat Ujjain ru kalanang ki ustet kani kalong pat kalat aikam ajam ki lakngut ki breu ki beduk menta ki breu na keleng ke perthei ki wan ban jengok kai ki jaka ki bajupen long ki jingya riublei ngalayo jing tip sepang arngut kinong Amerika kibana California kibalawan sa India bani simbenta haka Amarnath Yatra kini kinong wei kilayo sngau nang nore sepang ki jingsyam jong Swami Vivekananda kibayedei bar ka Amarnath Yatra bar ki sngau ba ka jingi simbenta jong ki kadai ke jingkerku jong ublei Bholenath kani kadai ke aka kabalong kerpang bat kari India kabopdiang ya baro bat IAA ya baro haka jinglet jonga sa France ngalai kendu ya kawai kanong France kabakerteng ka Charlotte Chopa kanong hikay yoga
kabala palat sis pak snem karta, bat kala jule yoga haki sau pau snem. Kani ka brio ka kot ka kya bat im timmen day namar ka jingle yoga jongka. Kala long ka brio ka bapau bah hakaliang ka yoga. Baro ngidei ban pek nyuksa naka. Tungin om supidyang bat kedup tang yaka mati ubarim. Hinrei ngin peniru yaka sa kapertay. Ngas ngau kemen ban yatu bakum kani ka jing persang kala jaho ujain hakini kisngi hakaba khat prangut kinong airong airup na kelengkari kila drodur bat airong ya kedur bela pensong nongrim haki purana. Kini kidur bela airong kidei hala ki jong ki rukom long kum ka bundi style, nath dwara style, pahari style bat apa branch style. Yakini ansabu ha Triveni Museum ka baha Ujain. Balada pilecha Ujain pila ban yoi ya ka weipat ka jaka mani blay ka mahakal mahaluk. Paralok habang ia keren sepang kini gidur, basu airong belasna ha Ujain, kapinken mau yang nga sepang kawai kedur, bala airong itinat baha, kaba compare, bat baladro, bat airong, dau prabat sing mut bhai barhai, uban narajkot. Kani kedur kadai kabla pensong nongrim halor ke jingim, u Chhatrapati Veer Shivaji Maharaj. Unong drodur prabhat, uladro, ya kedur u Chhatrapati Shivaji, ba ulet jengo ya ke Kuldevi Tulja Mata, hadien beladap ban penpong pansingat si IMU. Ban penne ya kini ki dustur barim, ngidei ban nanghi mangi, kumno ban yada ya kata, da kabahikai ya ki pateng ban dangwan. Ngas ngau kemen, bah kini kisngi, kiladon ki jing persang ban le ya kani, haki rukom baper. Para ribi jonga, bunsin habang iyok ngau, ya ki kitien kum ka maryang, ki sentiu ki skut, ki merat ki mereng, ki laipau jing tau ba im, ngi tarai bakini ki dei ki subjek bakerpang, ki bay dei tangbat kitu ki bapuli, ne dei kambat ki. Henrei kam dei satya kumta. Ladangi ie cisha ya kamaryang, ngila ban le sibun ki ai, wat dai jing persang barit jongi. Usure Raghavan Nevada Valley, Tamil Nadu, udai ubas ngotenat bhaban drodur bat airong. Kumba pitip, baya kakam airong, yakadur, la jule barabor haki jan canvas, bat kadehi kabut tau jong ubriu ban airong haka. Henrei uragavan ularai bo un penne pensa yaki jingtip sapang ki jingtung bat kimrat lingba ki jing drodur jong u takaba bu jingto yaka jingtip kabaidei sapang ki sentiu ki skut bat kimrat kimreng hadin buladep ban airong yaki. Hadu menta ulala ban drodur daki dorjon kisim kimrat ki sentiu dieng ki belajan duk jaj. Kenang ban pensengotho ikiwei kumno ban ri ban sumar yaki. Kani kenuksa ban yada ya kemaryang lingba ka drodur kalong sisa ka bapela. Para ribi jonga ngakwa ban yathu ipi sepang ka wei ke jingja ka basngotenat ka blami ha ka social media ha ki kindiat sengi bladem. Kata kalong ba ka Amerika kala penpaino sengi ya kumba palat spa teli ki tiar kitar. Ki jingbu jingsat ki banyar ban sem bat ki bala menhendai bha. Hadien kani ka kubor kala don ke jingetai ke bajur ha ka social media halor kini kitiar. Kisamla kila penpawi ke jing sengau sarong, ialah ke jong ke mati uberim. Kini kitiar kidei ki belarim, arspa hadu arhajar sans pa senem. Bat kidei ki bena ki benta, bat kitan baper jong kari. Belasna na ke deusau, da umau, ke kenjanar, bat ke dieng. Kato kat ni naki, kin pendap yapi da ke jing lengo. Ladap yoi yaki, pin sayong ngan. Na pedang kini kidei kidur bela osrong da umau, jong kaspas nem bakat wei. Kadai kedur ke bapini ya kablay apsara basyat, bat kani kedur kadai ke bana Madhya Pradesh. Kidon bun ru ki blay tau, jong kejuk basencar ki judge iem chola, bala kentup lang hakitiar bala penpai. Kidon ru kidur jong ki blay tau kentai bat ublay murugan ki bana Tamil Nadu, ki banaduk spas nem bakat ar. Kawai kedur osrong jong ublay Ganesha balasna da kerenong, kabala janda ki hajar senem, lapen pano sa India. Nang ta kadur, jong ublay Uma Maheswara, ubasyong kum usiem, kabanado kaspas nam bakatway. Artli kidur blay tau, blasna do umaw, jong ki Jane Tirthankara. Artli kidur blay tau, jong ublay Surya Dev. Kaway naki blasna na umaw, lapen pano sa India. Na pedang kini, donru kitiar blasna da kadieng, kabadon jingeday bat kabinta ba sa jong ke India. Kabanado kaspas nam, bakan riu, haduk kan nyaw.
Paralog hang ni nga susot tang kandiat na kitiar kitar bat ki jingbu jingsan. Nga sngau day ban ay kublay ka sorkar Amerika kabla penpai kini ki mati ba koridor jongi. Wat habang lalit jengo ka Amerika hakasnem arhajar kanriu bat arhajar arpuai ki don bon kitiar beladep penpai sa India. Nga nget scam balingba kum kini ki jingle baki breu kin sngau tu ban om tu mati ubarim. Bat kan wanra ke jing sngau ialah ka jong ke jing riuspa ha ka jing don ki mati ubarim baja. Para ribe jonga ngalayo priangi ki siti pas ngau tenat bat bapen sngau sengan blatho senga de ki katu kani ki longkemi bat ki hinmen para kentei jong ka dev bumi na Uttarakhand ki bala penpau ke jing bamla ban mudur bakas la bhuj patra kala ban long kalat kamai jakpo yaki. Pila ban sngau lingo ka kani ka khana. Paralog ia kani ke siti la tho sanga de kilong kumi jong ka Niti Mana Valley kabadon Hachomoli district. Kini kilong kumi kila ais ngo bahaya ya ka dur baladro hakasla Bhuj Patra ha ubnai risau kasnem baladem. Ngaladap da kejing kemen habang la pediang ya kani kejing ais ngo bah. Namar nadu hendain thai ya kejing tho bakhuj bat ya ki kot la jupene pensa hakisla Bhuj Patra. Menta kini kilong kumi na dev bumi kilashna bun kitiar jingbu jingsat bat tiar sakan mau da kisla Bhuj Patra. Hakapor bangalit jengo ay kasinong mana ngalayero ay kini kakam jongki bat ngalakintui kinong sangkai suwari kibawan sa dev bumi bakin tiet ikimar belapenmi de kibreu jong kasinong. Kalong kabadon jingbut sisya namar hakini kisngi kinong lej ya ireublay sa kani kasinong kiyabe bha yakini kimar. Kani kerukom umen barim ban pendon kam yakini ki judge sela kala pendap ya kejing im jo kilong kemi ka Uttarakhand da kejing kemen. Nga sungo kemen ru ban tip baka sorkar jela ka ai jing hikai kilong kemi bat ki kinthei bakin sinai kimar na kisla Bhuj Patra. Kabor penya jo ka jela ru kala penlong ya kejing yalap bat pensungo tu igibreu bakin yadai ki ding Bhuj Patra na kejing do judge. Ki jaka ki baminsua ki i kumba ki sitom ban poi henrei mentapat kila-kila kisinong kibeningkong ban kiyo sa prang. Kani ke jingle nalor kaba penne pensa ya ka riti dustur uberim ka kala longru penban kalat ban kentiyo ya kayo kakon. Para ribe jonga ngalayo pliang sikat day kibakum kini kisiti hakani ka kenti ba menta hakaman kibat kabla pensngo hun sisya nga. Kini kisiti kidai kibala tho de kikentai muslim kibedang suan pai na ka jingle pilgrim hajj. Kini kidai kikentai kibla lek ya riublay klem dadon ki senrang ki bani trailang bat ki don san phongut ne de kispa henrei palat 1,000 ngut minchwa sa ki kentai bikin lek chahat klem dadon lang usenrang lingba kaman ki bat nga penpau ka jing sngongu ya ka sorkar Saudi Arabia ka bala penbiang de ki coordinator kentai kerpang na kabenta ki kentai ki balek chahat klem unong senrang paralog ki jing penkala thamai badang sian ya ka hajj policy ne kerukom lej hajj kalong ka badai ban yaro kilong kemi bat ki para kentai muslim jongi kila tho bnya sanga sepang kani ki breu ki yolat bha menta ban lej hajj ki jingker khu bakini ki breu belawan pai na ka jinglej hajj baki ai lingba ki siti jongki kalong ka ba ai men siem bha para ribe jonga habang isngap sepang ki jingpen longi ki miet ka tem kaput karwai ka siau hajamu bat Kashmir ne ki jingya rally de ki thuk haki jaka ba kenjang bah ne ki club a Chandigarh la ne ki jingele kai sports ba bonjat a Punjab ngila ban suong baki dei tang ki kampen bernya henrei ka don ka daw bat kata ka dei ba yakini baro lale namar ka wei ka daw ba ka jingelap ban pensgo thu bat pensai ki breu sepang ki drugs ki don bon kilat klenti bla sim ban penkiare ki samla ka Jammu bat Kashmir na ki drugs daga jingpen long e kamiet kat put katem bat ki rally da ki tuk ki club a Chandigarh ru penpriang kum kini ki jingtip bat la tip yaka kum ki Vada club kabamut victory over drug abuse la seng ru bon tli ki kenuhon yele kai sport sa Punjab ban pensengo thu sepang ki jingsni jong u bat kumno ban kiar na u ka jingdon kti jong ki samla ka jingela persya ayu drugs kalong ka ba ai min sim kani kan penklan ya ka jingekun jong ka India persya ya udrok. Ladangi kwa ban pelat ye ki pateng bandangwan na ka jingsniu ngidei ban kiar raimau raidieng na udrok. Habakren ye kanie
ngikin mau ya kan Nasamukt Bharat Abhiyan kebelas sedang hak khatsan tarik unailar arajar arpo kebelas sakhi ya ke jing penyeso jong palat khatwe hajar klur kibriu syakani ke jingelap ke India kelas sedang ya ke jingelap bakongsan persya udrok arteo mensua kumba silak sanpo hajar kilo udrok la thangno hadin belayok kurup yu ke India kelas tahu rekod ru hakwa pendu ya sipolak kilo ki jingdi penbuat kini ki jingdi penbuat ki songdor palat khatar klur tengka ngakwa ban ai kublai ya iwei pa iwei ki bladon keti hakani ke kam bakrau persa yu drok ke jingkerni hu drok kadai ke wei ne ki jing e ke bakrau bha om tang hakayeng henre haka imlang salang borok ke wei kalong ke badon kam nomor kata bangin ya trelang ban rat ding kong ya kani ke jingma para ribe e jonga kat bangi dang ya kren sepang ki drok bat kisamla ngakwa ban ya thu ya pi ya ke wei ke jing ya thu khana ke bana Madhya Pradesh kadai sepang ke jingya linti jong ke wei ke senong belakot mini Brazil lane Brazil ke baret pila ban sengolengo na e kene ke Brazil baret ke wanmi kene kadai Madhya Pradesh ke senong Bicharpur kadai ke badon Hasyahdul bat laktip ya ka akum ke Brazil baret namar baka senong kadai ke bapau bha ha ke jingdon kinong yele kai football ki betebet ngalayo i ya bon bha ki bakum kita kinong yele kai habalet cha Shahdul haki kendiat tayo bladem nganget baki parari jongi kamtam ki kon samla ki dei bantip sepangkani paralok ke Bicharpur kelas sedang manlong ke Brazil beret lakumba arpos nem tam AA hakata kapor ke Bicharpur kelalong ke senong ke pasatar hak jingde kiat bean bat bon ki breu ki dei ki bekerni hak kiat ki samla ki dei ki bahap ban mat ikini ki jing e namar kani ki jinglong Urais Ahmad ubalong nong yela kai football jongkari bat unong hikai football ru ulayo i kasap hakini ki kena samla Urais udon tang kendiat e kilat kilinti henrei ulas dang ban hikai football iki kenhon red da ka jing sid rehem bat ke jing e tang hapo kendiat snem ke jing yela kai football kalalong ke bapau nam bha baki nongsong senong ke Bicharpur kilas dang ban itu ya ke football ki samla kila penyeso elade ban sya hikai ka Bicharpur kala penmi palat saupongut kinong yela kai football ki ba mi kemat ya kari bat ya ke jela kani kadai ke jing job jong ke program ai jing hikai kani ke jing e ban yela kai football suki kala nang sapriang cakathan barok kawai hakabala pli hadu si hajar arspa teli ki klub football Hasyadul bat ki jaka ba marjan minta ki don katu kani kinong yela kai football bapau bat kinong hikai ru ki ba ai jing hikai ki samla hang ni mudur ke senong ki riulum ke bapau na ke benta ke jingset bat dekiat bean bat ki drok minta kelalong ke persara jong ke football dei na kata kadau bagi seong habadon kamon don kalat hakari jongi ngimduna yiki riu don sap wat bat sanjor yiki lada don kam kabobut nang ta kalong bakini ki kena kin yarap ban penbha pen itenat ya kedur jongkari bat plilenti susu na ke benta ke jingkiu soprang jongka para ribe e jonga haka jing rakhe ke lingko snam bah nyupsan ka jingyo alat lut kari baro ngirake ya ka Amrit Mahotsav da ka jing sir rehem hapo kani kapor palat arlak kali ki program la penlong hakeleng kari kini ki program kilong halaki jong kidur bat kirong henrei ki taupat kawai ke bakam phala kalong babun bha ki samla kilai sim benta ki samla kila yo jingmut sibun nakini ki program sepanggi nong yalam bakrau jong kari ladangi pej haki blai bladep ngiyo i badon bon ki program ki baki samla ki sim benta bat kawai na kita kadai ka writers meet bala penlong da kinong tho ki badon jingduna ki kotmet hakaju kapor la penlong e ka National Sanskrit Conference Hatirupati Andhra Pradesh borok ngitip sepang ki kot bajrong bat ki jingdon kam jongki ki breu ki sngotenat ban tip ya ki khana sepang jongki bat ki yaro ru ya ka jingyalap bala tip kum ka forts and stories paralok menta kasngi habarok kawai kari lahasor nenong kendong ngiyo sngow ya ka jingsawa jong ka Amrit Mahotsav ka khatsan tarik unailar kala nangjan bat kawai pat ka jingyalap kat sedang hakari ban kenma burom mi ki riu slur kentei bat senrang ki bala phala ka jingim na ka benta kari an sedang ya ka jingyalap ka bala tip kum ka Meri Mati Meradesh hakaba an penlongi ki program baper an boru ik jingtho bakerpang haki snong hakeleng kari kum kadak le burom
An penurlong ru ya ka Amrit Kailash Yatra hakelengkari hakaba anbu haki hinyau hajar sanspatli ki kieu ya ka kendau na barok kuwai kari bat an ra ya ka Delhi ka nongba jongkari India. Hakani an penpoi ru ik jingthong na ki benta ba pher jongkari ya ka kendau na ki hinyau hajar sanspatli ki kieu an klelang bat ki jingthong bat an te ya ka Amrit Vatika ha National War Memorial. Kani ka Amrit Vatika kan longru kum kasap ya ka Ek Bharat Shrestha Bharat. Mincam senam ngalak kren na Red Fort sapang ka Panch Prana lani ki santali ki tenrai ni nongrim padon kam na kabenta ki arpsan senam banwan Amrit Kal. Tungin siem ya ka kular ban pendep bat penurlong ikini ki santali ki tenrai ni nongrim da kabay sim bentalang haka Meri Matti Miradesh. Kat ba pidang semai halor ka kendau ba kentang jongkari iwei pa iwei na pidei ban sondur dalade yalade bat pa haka yuva.gov.in haka senam baladep kari barok kuwei kalay snok tilang haka harghar tirangga abhiyan bat minta ka senam ru ngidei ban le kumju dakini ngin ngothu yala ki jong ki jingkit kli ki jinglan na de bun rukom na ka benta ka jinglat lut jongkari bat ka dor jong ka jinglat lut namar kata uwei pa uwei unong song senong udai bane sim benta hakini para riba ye katu shwa menta kasngi hakaman kibat ngin sa idon bentalang hakatamasa jong ka jinglat lut ha ubnai banwan dei ban kenmau barabori kitu baro ki bala pai la ka jingim na ka benta ka jinglat lut jongkari ngi dei ban treitom bat sngi bat miet ban pinurlong ki jing angnut jongki bat ka man kibat kadai tangkalat ban pasat jingsai halor ka jing treitom jongkari bat ki jingyalang ngin sai sempat hakabenta ka babut ringkat ki phang ki bathmai Kublai Shibun.